Haki khandiat sngi baladeb ka HNLC langba uba san kupar nong trau ubadai u General Secretary jong ketai keseng kalakano ba uba senyau bhalang dhar u sembut menteri rangba ka sarkar MDA babanta bat ubalalong tengru kum u menteri jong ke sarkar Kongres leksi ha kapor jong ke sarkar u mukul sangma u laju bai pisa sya ketai keseng kabalangok kalong ba hadu menta kesngi ompat yo iru ya uwei na kihe jong ke sarkar jela uban dawa ya ke HNLC bahkan lit ejahar syathanat jong ki pulit namarba kihe jong kani ke sarkar ki balaju syaksin high level hakat badon ki jing ujor halor ka khayi deu yong tu halor ka jing bamsap jong kani ke sarkar kin phabit ba kin lit ujor syaki pulit bat mentaru kiladai ban peta ya ke enforcement Director ED bat kumju ya ke HNLC bakin lit ejaharno marmar syaki pulit ka jingkeno ka HNLC kalong kamat kabakhia bhashibun namarba ka dei kaseng kabalsha khenbi an ha ka sarkar India bat kumto kito ki babai pisa sha ke HNLC ki ju sha kem bat sha thwet ha ki bor polit bat hakani ke kenti ka bamanta ngin yapik ya ka ai ka ba ka sarkar jong ukon rat sangma kanle ya utai menteri uba ke HNLC kalakhlei hidalade ya ka jingbai pisa jong u sha ka tei kaseng ha ki sunam baladeb ka seng WPP kabadai ka liang persya haying dorbar jela kadawa ba utai menteri unhir syukino bat ha kaju kopor bakandon ka jingtok kit nda katnat jong ka sarkar India ka National Investigation Agency NIA banti bnia halor ka jingye siu yatra hapdeng utai uhe jong ka sarkar MDA bat ka HNLC ka HNLC klempep kala bandang donshu ya ki jing shisha halor ka tei ka banta bat kan poi sha ka jing ye sai madan ya krukom ye kren ye khana ye kandu ha kanu ka jaka bat samano ki balik shim bat lit ai pisa bat katno ba utai menteri uju ai sha ka tei kaseng bat manu bantib wat ki audio ne ki video recording kila don lupa hajan wei haba ka tei kaseng kala sai madan ya kerteng jong umriu haki khendiat manai baladeb umas nyau phalang dhar ulai mukot duma ya uma Wilson pala halor ka jingkeno jong u ya ki kam khai drugs bat hakani ka kanti ngimpatip ya ka ai ka ba utai unong yalam ba hakli jong ka sarkar MDA unang perkhat bat la un pancai pat ba lani un lek biang da ka mukot duma ban yakun persya ya kinong yalam jong ka tei kaseng ki badon ha Bangladesh